Khublei ïa phi ki paralok lawon baroh, bad kumjuh ïa ki paralok nongthied tiket lucky draw kiba ju smat ban peit ki notice khwai kane ka channel Nohlari Entertainment. Te mynta nga pynsngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh sha kane ka channel. Bad mynta paralok lawon nga wanrah sha phi ïa kane ka notice khwai kaba thymmai mynta. Te mynta to ngin ïa peit ïa kane ka notice khwai. Ka jingïakop khwai dohkha kaba et pynïaid dei i Bah S Thyrniang, Bah Paul Ïawphniaw bad ryngkat ki paralok ki jong ki. Ka jaka kan dei hangtei hapoh Rangblang, Mawsyntiew. Ka pung ka dei ka pung jong i Bah R Syiemlieh. Bad kane ka pung ka don harud jong ka surok na Nongstoiñ kaban leit sha Mawkyrwat. Bad ka tarik kan dei ka 23 tarik bnai ba 12, 2025. Bad ka dor jong ka tiket ka long tang 600 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Bad ka por kan sdang ha ka por 10 baje mynstep bad yn pynkut ha ka por 2:30 janmiet. Bad yn pynkhwai tang ar tylli ki pung. Bad ka por ban buh jaka kan long ha ka por 1 baje janmiet ha ka 22 tarik bnai ba 12, 2025. Bad phi lah ban buh da u dieng lane da u siej. Bad yn ai por 1 kynta ba phin weng noh ïa kitei ki dieng lane ki siej ba phi la buh jaka. Bad mynta paralok to ngin ïa peit noh ïa ki prize. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh un ïoh 1 lak tyngka. Bad na ka prize nombar ar un ïoh 50,000, na ka nombar lai un ïoh 50,000, na ka nombar saw 50,000, na ka nombar san 30,000, na ka nombar hynriew 20,000, na ka nombar kaba hynñiew 10,000, na ka nombar ba phra 5,000, kaba khyndai 5,000 bad kaba 10 ka long 3,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize ki dang don ruh shuh shuh sa ki consolation prize. Bad mynta to ngin ïa peit sa ïa ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 45. Bad kaba nyngkong ka long 1500, kaba ar 1500, kaba lai 1500, haduh ka nombar kaba 45 ka long beit 1500 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad nalor kine ki consolation prize ka dang don ruh shuh shuh sa ka lucky draw ha katei ka sngi. Te ki paralok kiba ju sngewtynnat ban thied ïa ki tiket lucky draw sngewbha sa wan ban ïashim bynta ha katei ka sngi na ka bynta ka lucky draw. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Bad ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Bad nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai biang sa 6 kuntal ha ka 10 tarik bnai ba 12, 2025 ha ka por mynstep. Bad ha katei ka sngi kin don ruh ki nongdie wieh bad ki nongdie khñiang. Bad lada phim shai ïa kane ka notice paralok sngewbha sa phone ha kine ki nombar ba la ai harum. Khnang ba phin shai bha bad ba phin dup sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem shai. Bad lada phi sngewtynnat ïa kane ka channel sngewbha sa subscribe, like ïa kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.